Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka cockroach Janta Party hakas nginingkong kala Byrngem ban penong Biang Ïakhih syakari barok kawai da bagno baka sorkar bayalam daga BJP kala penkhen Ïakhih te kular daga ba ailat Ïakhih ki Pyllait bersha ikinong Ïakhih ban Pyllait ki Samla ki bala Shah bat Shah ujor FIR kani Ïakhih maham bala penmi Ïakhih lang bat kinong pathai khubor hadian ba ka CJP kala sange Ïakhih hadian Ïakhih hiar shukino menteri Ketenat Polibuthi Kari u Dharmendra Pradhan hak arpusan tari ubnai naitung. Ka CJP kadawa bade ban Pyllait no ikitu ki Samla bala Shah hakapor ba penong ka Ïakhih bat ban Weng no ya ke FIR persha Ïakhih bat Byrngem belada Pyllait Ïakhih on sepenong Biang ka Ïakhih. Unong aiktian ka CJP uladawa na ka sorkar ban pha daga jingtho syaki la syai kasngi ka bakular ban Pyllait no Ïakhih Samla. Kajingkem ki Samla pule kadai haka arpau tarik naitung hadian balami kajing pen ibor ki Pyllait bat ki Samla pule Ïakhih hajantar mantar New Delhi ki Pyllait ki lasiat da ki air pen sat khamat de ki no Ïakhih kabala penjur ya Ïakhih